Chief Executive Member Kakasiels Autonomous District Council uba peniat sing CM next ngi ulalet sha civil hospital hadin ba ulayo ka kubor yak jingklat no jong upara dkhot jong ka council uba latiblang khar kongor hama kren bat kinong thok kubor uba peniat sing CM ulaong ba kum UCM ka KHDC udap dak jing snowsi bantip ba uba latiblang khar kongor uba dai UMDC kanong thamai constituency Ubadairu chairman ka advisory committee jongka KHDC ilaklat no hni janmen ha civil hospital hadin ba ilayo ya ka jingsitom kablane la kattu kne por nagalyang UCM laitu ba uba kharkongor walong UMDC nadu arhajar saw bat kani ka jingsajit sausin ka jongu la pentikna ba kipat ba kanong thamai kidon ka jingshania ya i bat kani ka jingklat no jungi kalong ka jingdu ka bokraw ya ka council ulai turu ba uba kharkongor ulano semyang sibun ya ka imlang ka salang bat khamtam ya ka district council labaru kum UCM Shipor nangta kum UEM haki tenat baper bat sibun ki kamulale hakapor ba ubat ya kisuki baper hapo ka district council Kum CM jong ka Khasiel Autonomous District Council harin kan ki dukhot jong ka AC ki EM baro bat ki MDC baro menta janmit ka tarik new September aja apsau ngidap dak jing susi bantip ba iba latip lang kharkungor ibalong sitting MDC jong kanok thamai hajuk kapor kum chairman jong advisory committee jong KHDC menta ilaklan no dang mentat hamni po civil hospital hadin bala yo education ka bala slam te nakalian majungi kum bansyukan mau iba latiblang kharkungor ilalong UMDC nadu senam arhajar saw kamot la sautam ilabat kum MDC hang tai po KHDC balami khamat ya kanong thamai constituency bat kani kajing syajit jung i sausin kenti klem syaram ka peni ba ki pai ba jong kanong thamai constituency ki shania ya i kum nong i khamat dan kum nong ilang shaga district council te kajing klat no kajung i kalong kajing du ka khlaw yingi kum ka council damal ilalong beriu bla no sinyang shibun ba hak ka sinsha ka kada khamtam hak ka sanyima sima hak ka bede ba ka district council ilabat tu kum UCM Shipor ilabat kum EM in charge secretariat hatu ngapor ngikirmau ki babun ki kam ki senjam ke bala shim nakaliang chu i hakapor ba idam bat kam kalau long kajing mentoy ya karib kerja kan te kajing klat no kajong i kalau ka i kajing du yang i ku council bangidu sa uwe pak usinya namba nalor iba tin world khar barang syuklat nang shen te nakalian jungi kum ka district council brokawi ni pha ka khubor sulam syaki bhayim hasem wajan ki khun ki hinman ki para minta ki marjan mapa ki sabah pati minta ki baru ki bhayim badan jing dei ki bajan pati te kumju ru ni pha ku bos mulam ru i pai pa kan of my constituency ki bladu no ni melang UMDC joki but nakalian juga executive committee ni layo dan ya slot markatu kami ki EM bentar te kum kandak kajing buron ya ba latiblang belano senyang shibun nakalian jungi ko kadai marmar andre akla formit andre ngila patha ya office ya secretary ban kami ya notice ka order ba la syai kasni podium ka khalai tarik baka baki notray kinyo shitengsi kum kadak bangi kham noi office shitengsi kajing ya dan mental ban penpau kajing susi ringkat bakayeng hakani kajing duno ya bala di dalam kalung